Shillong ka khubor ban puli di kasan di jana kimat bokong san jo ka khubor bu manong rim menteri ramba ka Meghalaya u konrat ke sangma nak benta bante bat sna penitenat e ka yudu pen khre kari ban rakhi ka lengku sngi lai lui ka ban nyu kunda la sha ka sngi ka khat san tere unailar arajar husan IT ka Meghalaya State Education Commission ya ka kai phot lum jitip alor ki sin jam pen bahaya ka puli puthi ka jela bat pen scam ka Business Advisory Committee jong ka darbar thawai ka Meghalaya ya ka almanak ban penlong ya ka darbar sunrai arajar arpusan ki khubor ki bapnia menteri ramba konrat ke sangma ning ka siu labu yu monongrim ban tei pen itenat bat kentiu ka dan ya ka yodu ka balong ka yo ka bala rentam bat ka hedu ha ka jela Meghalaya kathong jo ka te sin jam ka long pen bhai ki jing te jing sna bat ki jing sandur itenat ki lenti singkien bat ya ka dur ka darhi jong ka te ka yo ha ki lain li ki benta jing petrekam ya ka benta jing trekam ka benengkong ka mang tengka ka long san klur tengka kat ba ka benta ka baar ka jing mang tengka ka long khat lai point khandai sau klur tengka leng ba ka North Eastern Council bat ha ka bai de ka benta ka balai ka jing pen kre ya ka mang tengka kadang ya saprang menteri ramba ula samru ya ki jingera pisa hapo ka scheme Chief Minister Urban Livelihood Grant CMULG sekinong yo mentoy daga jingtumu ban kenti kinong sen kambaret bat ban penklan ya kalat peni kamai hi hakathan sir la penpu penping ya ka jingelang bu monong rem daga jingedan katlang usembut menteri ramba ba prestun tensong ba sengabalang dhat ki menteri kabinet UCM barem juga ke EDC ubah peniak sing SIM UCM ke hima melim ubah ainam manik SIM rengkap bagi menteri ke hima melim Deputy Commissioner bat kiwi ide ki nong sakhot sungba kari India kala penkrep pura ban rakhi ke lungku sngi lai luut ke ba nyu pukundai ha ka khatsan tre unaila kata la sa ke sngi da ka jing so shitham bat da ka sim vi kum kejing sedang ban rakhi ketika si khrau kari kipat ha keleng kari India kilai sim bentarenti ha ka jing pen here kala malai rong kari halagi tnum yeng kata ka har ghar tiranga campaign ha ka khatsan tri unailar arhajar arpusan menteri rang badu Narendra Modi lam khamat ekari India ha ka jing rakhi ka lengkhu si lai lut na ki kerpong jong ka lempung badan nam kari ka Redford Hadeli hakaba ars pa shibumut kinong elam jong ki darbar panchayat naki arpu pratli ki jelabat union territory kinwan ni randakan kum kinong sakhot sobha ki kerpang hani Delhi kinong sakhot sobha ki kham kerpang ki banwan ni randakat ak jing rakhi independence day tausnam ki kentup ru ya bunmut ki kenthai nong elam panchayat ki belawan ra ek jing kentiu ka bala ban yoi haki gram panchayat kum haki jing te jing sina ki bakhambha ki jing sakri ki bakhambha bala ais ki ba bat ki di sim jam ki bala kenti ya ki snong ki thau bat ya ki emlang salang additional deputy commissioner jong ka East Khasi district pentip baki bor penia jong ka Anjali Cinema Shillong kila pen kre ban lela di ki ba ban yo pet cinema a khim dan kam si pisa ha ka khatsan tri unailar arhajar arpusan ha ka por shipo bujimin stem kum ga jeng rakhi ya kalengku singilai lu jong kari samut ki dikhot jong ka district Council ki badan hakaliang persya nak Trinamool Congress TMC Hagaru Hills Autonomous District Council GHEDC kata ucerak moment Pardinan di Shira u Alfonsius Marak bat u Rinaldo Kesangma kile soalang bat kejingi ki isyong klan mengor bala penlong da non Gazetted Employees Association kata ke NGEA ha William Point kita kisawat ke MDC kila penpau ke jengkersan ya ke jengya ki jong ke NGEA halor kilai tuli ki mat jeng dawa ki bakongsan jong ki bakentop ya ke jeng dawa pelat mardor ke tulap ki dong tre ha GHEDC ke jeng penong an ya ka Garo Customary Law bat halor ke jeng pendap pura ya ka top kerteng electoral roll haba krem ni kinang patay kubor uwe ni ki MDC u Ronaldo ke sangma ulaong ba ka liang persya kan yay biteng ban ajeng kersan ya ka jingye ki ka NGEA
tak hadu bagi jing dawa jangki kila urlong kajing ki persya jong ke NGEA kabalas sedang ha ka nyutre unaitung kalong halor kajing bamyu tulap balasa pulai benai jong kinong trei ka GHADC kani ke kubor kawan sepi na ka Akashvani Shillong na ka Akashvani Shillong mentangi biteng susu iki kubor ki bidang sa ka Meghalaya State Education Commission hanin kasi kala IT ya ka kaipot lum jingken ki jongka hadian ke jingi pli jingmut ke basani bah bat kinong penia jong ke puli puthi ki reshampang bat ki kenwon jong ki seng no hikai kate ka kaipot ka penbet iki jing e ki bakenthop iki jing penklan ye ki skul ki jing kala ban penbhai ke puli puthi ha ki kedan ki bakham saneng ki jing ai jing pentibet iki no hikai ka jing la ki kena puli ban le bhai ki jing puli bat ki jing sandur bathamai ya ka puli puthi kat kum ka jing ya ke jong haka kubor bola pelat lengba ka rensan social media menteri rang ba kondat ke sang ma ong ba kani ke sinjam kan long kum ke jing prat lenti ke bakong sam ya baro ki be dei benta bat ru ki nong thau ki policy trade kam na ka liang joko sarkar ki bala pelet jengmut ha ke banwan ra ke jing penbah ka badan jengmut lengba ki jing kala bat ki jing sandur ya kala wei ke pernai ha ka puli puthi ha Meghalaya ka Business Advisory Committee BAC jogi no ba thau ai ke Meghalaya kale kendu en kesngi ban shim ye karai ke bakhat du ha ka ban san dure ka almanak na ka benta ka darbar sunrai arhajar arhusan ka ban longsen ya kete ke jingelang la penia do lampang Thomas e sangma baledan ka lang usembut menteri rang ba ubedi kimi ye katna Parliamentary Affairs uba pres tuntun song Dr. Mukul Sangma MLA uba longru nongelam juga yang percaya yang darbar uba so lembah ki kor ki bor internet ki wede ki MLA ki dikot juga yang darbar tau an bat ki head officer jong katna Parliamentary Affairs habai itu kina batai ku bor hadian bawai ke jingelang Thomas e sangma ulo ong baka BAC dakui ke sur kala ajing menjuri ka almanak jong ka darbar sunrai kaban sedang ngadu ka pratarik hadu ka khat artarik unailur banwan kaban kentup ya san teligi sengi long trei ha kaba labha lai teligi sengi na kabenta banetai ki kam ki baha ba ketup government business but art teligi sengi na kabenta ki kam ki baha ba ketup private members business ka kenun mi khmat jo kirang ba asnong na Riboy district min kasi kale ikendu yo menteri ketenat boarding iti mandal halor ki kam ki bede bat ke jing du boarding ba kha kha Riboy district ketika kenun mi khmat kala ong ba wat lai ya ka project penmi boarding ha ka jala la te Riboy district hande ki pat ba ketika than kim yo mat ya ke jing e ha ka jing yo boarding ha ka ba ka jing du boarding ha ka te ki jaka kalong kha kha om tang baka penthut iki kam ki jam ki baman la kasngi handai ka ta juru ya ka khayi ka pateng ya ki jaka aju sumane ki hospital ki jing ai ki jing sakri ki bakong san na ka benta ki pat ba bat ru ki kena school bat samla puli ki ba pen kre ki examen ka kenun mi khmat ju kina ba asnong kri Riboy district ka panjing pensyaru na kaliang ka sarkar halor ka jinglip boarding ba kha kha halor ki sin jam bala sim bante lakam bat khangla de ka jing du boarding bat ru halor ka jing tip ka bay day bat kini ki jing tu la dadan ban pendap e ka post lineman bat kiwi ki basa thli Wei ni pedeng ki kenun ki nyomut jong kinong Bangladesh ki bala keno be ki dan kti ki kam thambor ra bor persang penyap ye wei samla ubana kasnong Rongdang Ai village ka ba ha Ranikor civil subdivision Southwest Khasi district ha ka khat artrim ta umnai ulai yo lait phet jindat na ka kti ki pat ba nong snong hadien bu la ka wang do tiar pen bethei se ki pat ba ki ba thwet ye unadien superintendent ketenat pulit jongka Southwest Khasi district uba bijerwa la pentip bala ajing tip seki tenat bomb squad jongka pulit ban penti kena ye ujat tiar pen bethei bala kawang dok te runar na Bangladesh kat tu gani ka khubor la kod balawan seki na ka Akashvani Shillong